Yero try. So kemen bandan hak jendar rengkat ke jong try. Amen. Ketin ke jong belai ke ong na ke shti ke baar nong korin. Kelenong ke balai. Ke dekat ke bakat nyo ke ong. Teu try ulang utau mensim bat hak badan mensim utry. Hang ta don jing lai lud. Amen. Hey badan mensim jong utry ke don gay. Lada hak jing syakri udan mensim jong utry kata ke jing syakri ke long lai lud. Lada haka ying ke jongi doan mensim jong utrai ke ying jongi galong ke balai lot. Lada haka jingim jongi doan mensim jong utrai ke jingim jongi galong balai lot kam dai ke jingim ke basyate syakhom ke amen. Yero utrai. Ekwa ban kren haka ni ke singi kata ade na ke kitab Genesis ke lenong ke balai ke bakani di ke jingkeli ke ba ublay ukli ya ubriu. Kani ke jingkeli ke bangala ban ong yepi pin syamia kata haga kitab Genesis ke lenong ke balai ke dekat ke bekat way ke ong kumni ke tin ke jong trai but ublay ula ong way balaya tu hame ba mela lungkut kani ke jingkeli ke ba ublay ukli ya ubreu namar ubreu ujuba haga dekat ke ba pra hang tu wong ngalayo sngow ye ke jing sawa ke jome ba meme wan hakata ka jing pangat jong kata ka sengi mangabat ka tengah jonga ngilaya buri no namar bangilalong ki balangkut bat hakata kat ka kat way ublay ubo yakani ka jingkeli ya ubriyo bat kani ka jingkeli omtang yu adam henry yang ngabat yang ilang way pi way bagata ka jingkeli ka bo ublay ubo hangne baduwang way balaya tu hame ba melong balangkut way balaya tu yame ba melalangkut kata ka di ka jingkeli. Mano balaya to yangi mangingilong ki balangkot. Upol wa hagas tish kinong rom kalnong ka bahinyo. Kadekot ka bahinyo ong kumni upol. Larang iapet bat nga hakan ka por tish kinong rom kalnong ka bahinyo. Kumno tingini ong kata ko hukum kalong ka pop om kumta hanray panban ngim syam latip ya ka pop lemda da ka hukum namar ngam syam lala yo itu ya ka jingi kwa lemda kata ko hukum kala ong menumi kwa upol wong ne kumno ngitip ya kata ka pop wa mane kumno ngini ong kata ko hukum kalong pop wong kumno ngini ong nama hang ne ron ke jingkli ong baka hukum kalong pop wong kumno ngini ong baka hukum kalong ka pop ada ka hukum kalong ka pop wong ba om kumta nganum ong kata wong namar ya ka pop nga itu kabat ka panitu yang ke ai ke ka pop ke de lang ba ka hukum ba ka od ai sedon ka nuksa men umi kwa wang de lang ba ka hukum bar hang ne ublay ukli yu adam mano balaya to ya me ba melong lungkut mano ba ong ya me ba melong lungkut ko adam berkata ro ka de yang apa dia pi mano ba ong yang bangi de ki ba pop mano ba ong yang bangi lahap na ka buram jong blay mano ba ong ya kata baru blay uya keren baru adam baru wong. Shisha melabam. Nauta uding ya ubangala adong ya me. Banum bam na u. Ublay ujubab nam tahu adam na adam hang ne. Ukamla ban jubab ya kata. Bamano bala ong ya uba ulong lungkot baru blay wong. Melabam mo. Ya kata bangala adong ya me. Yau tahu sok bangala adong ya me. Melabam mo ya kata. Baru adam usngap jar uklem jubab halor jong kata. Ada pindah lengo haga dekot ke bakat ujubab dakawai pat ke benda. Ublay ukli kini ke jingkeli. Mana baong mamelong lungkut. Hato melabamo dauta bangala adong ya me. Wad ublay ujubab ong kadai ke jinglet start ke jome kadai ke jinglet nang tau ke jome ba me melalet hi ba kwa apan long blay ba melabam yu tau bala adong. Ada adam ujubab ke ni ke dekot ke bakat badu wong. Tewada mulai itu kata kebriu ya kebamela bu lok bat nga kalong makakeng kabala ay hanga no tau ding bat ngala kumbam. Fiu adam hang ne ujubab ublay bo ke jingkli ya u. Berkata ke jingkli wong ba muna ba ong ye me ko adam mamelong lungkut. Baru adam bat ujubab baru ong kumne ukram ong bakade ke jing bakla ke jonga blay map yang ngala pop map bangalapan kenya ga adong ke jong me henre ukno
badai kani ka brio ya ka bame melaai ga kwa ban kran hakani ka singi ya kani ka banta yo ngi keno ya ka pop ka bangingi le hi dala de halor jong ki wei ne ba ki wei ki pen le pop yang ngi bat ngim pediang bangi ngi bakla har ngi keno ya ka jing bakla jong i shaki wei kata ke kabajia hakini kisngi haba ukod udi ubuat ne ungop haka drugs ne haka tu ka thiam ne haka no ka banta jing snio la keno ya kata ka jing long jong ukon badai ki paralok namar ka jing edon bat ki paralok ki jong u ka pelong ya u ba unlong kum ne nginum pediang pat kum ki kme ki pa yo ka dei ka jing juna jong ine haka ban pen he pen san ya ki kon mangim don por ya ka ban jingo ban pet ya ki ngim don por gi pa ya ki ya ka skul ka ba ngi perkat ka skul ka lahi kai lut ngim don kam shu bang ngin don kam ban ai ka nunu ka jing sneng bat ngi ai lach no bat habang hak bakot bat ngini keno ya no re ya no u kon jonga u kalalong nong di de namar ka tengah ka jong u de namar kum ta ter ter nong vingi don la ka jong ka jubab Haranginum pediang baka cing bakla kadai ka jonga kan mabet ubreu em kalong ka bae tam ya ubreu bo un pediang nganga bakla ula barong baki we ki bakla lot berkata ka de ki ka cinglong ka jong ubreu ban keno ya ka cing bakla la jong shaki we haranginum pediang banong nganga bakla ublei ubo ya ka jingkeli yo adam mano bala ong ya me ba melong lungkut badawang hato mela bamo nau tau bangala adong ya me Hari Adam ujuba wang kata ka beriu ya ka bame mela bulak yang ha. Maka kan kala ay yang ban bam bat ngalakum bam. Ngalakum yu? Kumbam. Kata ka di kecing long jungi ki beriu. Nginum pediang mangingi bakla. Nginum pediang ya ka ay kecing duna ka jungi harengin keno bat ngidon bet kadau. Ngidon bet kay? Kadau. Bangin ay keno no kadau. Bat kam tama ya kajat pe ba jungi le kadau kadon bon ba no de ka film ru kami kadau. Istorem. Dai no mar kata kadon bet kadau. Bangini keno ya no re ya no nginum pediang. Lada cumon nganga jaitu krekot ngan keno itu no hikai bamler. Ban hikai yang ah. Keno ya ke school. Ngi keno ya ke imlang salang keno ya ke sarkar na kamle kadi ke sarkar. Keno ya no re ya no. Hare no pediang ya ke cing bakla la jong. Hang ni ublay ong ni Adam. Mana ba ong memel lengkoi. Tip Adam keno ino. Ya kata kelok. Ya kini kelok kaba marsin yo i ong kumna pitep. Parkhat fi ngong yo fi. Marsin yo i ya kini kelok ong kumna pe kini ngan pulia fi Genesis nong kabaar. Hadi khot baar po ar ter ngan pulia ka ong kumne. Teu try bo blay ula penlong ka briu na kata ka ingkrung ya kaba ulala shim nau tau briu bat ula walam ya ka hau tau briu. Ublay ula walam ya kani ka briu hau. Pai uang kumnu Adam arpulai. Baru Adam mula ong. Kani menta sisa kalong ka ing na kis ing jonga bat ka do na ka do jonga ya kani ken on khot ka briu. On khot kay? Udah ya roh teh. Marsini ya ka wong wow. Kasing na kasing jonga ka do jonga. So romantic. Nanong yufi. Wow, ya om tang kata. Ukular sendan banong kumne. Nama mdei ublay uang ma kane. Mdei ublay uang Adam pai uang kumne. Namar katakan ubreu ni eno ya lau kepa. Dia kata, sunrang kasih abau dayo eka breu u eno kayeng. Mo kong ni eno kepa ta de. Kidon bawa rak kata, fi ngimi nu Adam hanapai tenang. Tak bereu kasih. Ngantep kata kam ong ya kata hakane kam numera ya kata hakane harai hakane ke jaka kong namar katakan ubreu ni no ya lau kepa ba dia la ka keme bat unyai ne bat la ka tengah bat kini long ru kawai ka do udah mau fi ka breu tapi perkat fi ngatare kelas le rain ke jing keren ke jong ke jing nang pe daya lang samla fi jing nang thok puitri Daru si seret kinan gitu-gitu. So, kinan bon ba, kinai poetry. Wadam robet benai poetry yang ni. Wong ni no ela jok pa ban long kawai bat ketengah. Nang tawong. Ke Bible ka ong hadin jong katapat. Lengok palenong balai dekat ba kat ar pat wong kadai-kadai ka breu. Kadai-kadai ka breu.
Hakalanong kabar. Dikot bar pulay. Uyaro ya kata Gabriel. Wang day manino alot na kabenta jong kaki kay baro. Pait ba por bayalang serang uklet butri opes, uklet butri kanuno kakam, udon por be kanuno ka por fidon kam ya u. Fidon hello, yali sim dawai yok souru wang yali lang. Unong yali lang. Up ngadang wan, unong. Ngadang wan. Beli dekam taksi up ngadang wan. Dalaya thot, lisim dawai kun rum don por pat. Kata ka mas kau pela. Por daya lang. Lisim dawai yuk sau dan por. Dala daylok. Kikonum dan por. Bat kai ka bat siaun ko nabe namar kani ke tengah. Namar kani. Ngale. Si sendon tay wei ba pi. Mo yo ilok bayong na kong tani nga ihit pi story ka. Hak ta kasi po ya shrut. Ong bet kum kani ka bayong le dana. Nang kong tawang ihit ba adin su. Wang wi kata ka ple. Hang ni wadam ngalengo, ublay kli, menobo ang memelaw lengkot. Kani ka brio, ka ba ba. Ngale pe ka stat bau adam, pe ka jikran hok la jong wong kum ne. Bat nga lakum bam. Ngalayu? Lakum bam. Umdai mga kwa bam. Lakum bam. Ban keno yaki wei. Nginum pediang. Ya kecing duna. Dan namday na. Nginum pediang kecing duna. Ha? Lano-lano rong nginum pediang. Yala ka jong kecing duna. Umday mga bale. Day namar jongno re jongno. Namar ulok. Nang bale bidok. Namar imei pahay bedok. Ngar bedok. Keno imei pa. Keno yano re yano. Namar kata ka di kecing long. Bat kata hak kata ka jing long em. Ngisutan nat. Ban kawang mau. Ya ka jing em jong kiwei. Bat ka Bible ka matay kung kata ka jing jia ka wanro ha ka gospel jong Yohanes kal nung ka pra kadon kani ka briw nga nong yapi ka tin ka jong trai ka ong ba la kem ya ka ha ka por ka badang klim bat kani ka briw nga nong yapi ha ka por ba kadang klim kalau bat ka ba kala syak kem nga nong yapi bat ki parisi ki wan bat ki ong ide man lan tamau no ya kani ka briw pinapay ha ka nong ka pra ka sedang nong ka ba hinyo san pulai pinapait haka to ka jaka bakal nong ka pra kanini ka brew nga nong pi Jesus dang step hadin bol ada one dwai na lumo lip nga nong pi dang step uwan haka temple bat usdang ya ka ban hikay ya kita gipait ba aka ka jaka hapa ka temple dang step nga laban nong pi kat ba kidang ya puson ya ka jing hikay ka jong Jesus kita ki brew ki ban haka temple kidang sngap ya ka ebo Jesus dang hikay Kidon pat, kidon la kajong kaboit berkilewan lam yang kani kabriu. Berkini kabriu galawan. Berka ngamtip kala jia ayu berka try bro shimit try kile emot ya shok ya dat hamre kia pen kre ya kani kabriu bahkan long kani kabriu ka jing riam na kabentau jong Jisu. Namar kata ka dei kei ka bau soitan ukwa ken ya ka ban riam ya laki briu ken ya kita ki briu ken ba unyo ban pan ha pinda pulero ha kala nong ka ba katsau exodus pin sham ha ka to ka jaka ba wat upharu ukrania pinda pet ha ka to nong ka ba katsau ka ong kumne ba ba blay u ya kran ba Moses ba ong ba upharu un snow na ba upharu un ong sapang kon Israel la riam yaki ha ka ta kari de khot balai Haba ki kon Israel ki poi hak ni ka duriau ka basau la riam nganong fi kata ka dei ka but tap ka jong soitan ban riam kumno ya ki bangai wat ya utrai ro ki riam gen ba kumno un pengat ya u gen ken ma bet u soitan haman ka jaka haba ngi yat nganong ya pi u riam yang ngi kumno ban penhap no yang ngi gen de kata ngi dwai kata ka jing dwai bo Jisu hikai yang ngi bat u ong kata kawai na kabentang ta wat ilam yang isa ka jing pensoi kamday umday ba ublay uyalam yang isa ka jing pensoi hada ka jing mot jong kata ka tin Greek ka ong terai pelat yang ina ka jing riam jong ubaman nagay ka jing riam pet ba haman ka jaka ka don la ka jong ka jing riam bagin umlah man sutu haka no ka bentayok ngingat haka ta ki jing riam ken Bat hang ni nganong yapi jiksi syal adai ban bishar dakini ki breu nganong yapi nikini ki nong thok nganong yapi adai ban bishar lupa ya kini ki breu nganong yapi hanre kini ki nong thok ki klam syam la bishar
Kini inong to bat ki Parisi ki kam syam la bishar por bala kem ya kani Gabriel hari lapan krek ya kani Gabriel ban malam hau Jisu balang ba kani Gabriel kinyo ban penrem yau Jisu. Ki kwa ya kata. Badai nama kata ki ap haba ondala syai. Kan mau baik ke jingriam kam don ha ke jing dum ke jong ke miet ken ke jingriam kala ro banwan ha ke step bat ha ke jing syai jong ke sengi ken. Pianom la bantep hakano ka benta usaitan ukwa ban riam yangi. Kumbala riam ya ke em nganong ya pi bina mau usaitan kan ke ka taktik hi ula riam ya Adam uban nungkong lang ba ka ding ka breu ken ukwa ro ban riam ya ni Adam ubaar lang ba ka breu ken. Hanoi ka jing ya per ka dei u Adam ban nungkong nganong ya pi udai utrai bala pelong ya u handrei u Adam ubaar ula dei hi da utrai ken. Bat kata kare kan ma bet gi ki briu ngila ban wan bet tang na ahar lau Adam u baneng kong ne Adam u baar ken uno dan bat u Chris umot ulawan ne Adam u baar de tak ke berim kala lek no bat akmi ke barok kala jalong ga batmai ar korin san khat nyau ga kren ladangi wan ne Adam u berim nganong ye bi ne baneng kong ke barok ngi sa ha ka berim gen bat ha kata ka pop ken. Ngidon tang arteli ke ris, ne tang neki arteli ke jaka bangingin ngingi wan ken lalu Adam menengkong, lanen Adam baar. Langin kong yu Adam menengkong, lanengin kong yu Adam baar ken. U Adam menengkong haba la keli ke jingkeli ya u keno ya nore ya no badan hajan jong u. Bat larangi ngidon bat utau Adam ke jinglong jong u ngin don bet barabor ngin pediang bangang abakla ngi barabor ngin keno. Hare ladangi kong yu Adam baar ya u Chris ken. Anong fi wat habang isya nyobeng, wat habang isya sempat, wat habang isya kentat ken, wat habang isya syok syadat, wat habang isya keren beng, ngini duai yang ni kejeng duai, try to map yaki na bakim tip yaki baki kile. Amen. Kata kadai be hangi, langi wan wadamu benengkong, lani na wadamu bahar ken. Une banganong ye pila riam yu Adam menengkong lamba kabriu mud riam mentayu ni Adam baar badai uji Yesus Kristus kede kata upol udah penon kam haki siti Adam menengkong baru Adam baar ken bala riam ya uji Yesus ngalong kinong tho bat ki Parisi ki yat ba ki Sadusi ki yat lang bat kinong tho barabor bat kim don ro ke jing dei bat ki Parisi kata Henry Parisi bat kinong tho ki yat ba namar ki broar ki yat hakaju ke nongrim naka Torah ken kata tanteli naka Pentateuch jong Testament gaberim ge kisu tu ba kila sutit ba bat ki ya bat ki yet ba ya kita ki jing tho dei kata ki long ka ju ka jing mot ken war kini baro ar kila ya bo ya kan ga breu ya ka ban riam ken ya u Jisu ya ka ban riam ya u Jisu ken mau ben ka pop ka riam yang ngi bat ngimla bangin ong ngalakum le pop kumbau Adam ong ngalakum bam so umdai bangila kum le pop renei namar ke jingpun apo ka dono jongi ngipoi ya ka bangin le pop ken ka Bible ka ong kumne japan ka pop ka ka pop arang ye pet hangani ka por na Steve Jacob ka kren kumne ka ong ka tin ka jong try Henry la panshoy ya uhei pu we baro habala ring pa ya u da ka jingkwa brai la ka jong hi bat habala riam ya u anda kumta kata ka jingkwa brai habakala pun ka kaya ka pop bat kata ka pop habakala san ka kaya ka jingyap ken ken ma bet usaitan ukwa ban riam sho yangi bat kata ka jingriam ka wan lang ba ka jingkwa brai ka jongi bat hang ne nganong ye phi ki Parisi bat kini nong tho ke don ka nei ka wei ka jingmo jongki bekumno kin pen rem yo Jisu bat kumno kilaban ban pen ngat yo Jisu ba udai unong pen ken hukum udai unong pen ken gen ya kata ka an ba Moses sula bo gen ki kwa ban riam ya u ha kata ka benta ken ban kata ka dei ka buithap ka jong saitan yang apa dia pi man ka si ken ban riam yang ngi banginai em kat kum gak tin ka jong blai banginai em bat u blai nginai em ha ka jing tuai u persyang bai yang i kat bala dei nama kata upen bun kam yang i hadu kata em bat hakata ka jing bun kam ka ba kenja do em ngi klet no ya ka kam ka ba kongsan jo ka kenja man sep ya ka ban duai bat kum juru ban shong hau trai ken namar bun sing i ai ka daw namang i bun kata di ka jing riam ka ban kong do kan ma bai kum ki shakri ki jong bleng anong ya bi wat ju long ki ba bun kam namar soitan ha ka jing bun kam em ya ka kam ba don kam un pen ken ria na pi ken bat kata ka di ban syong duai bat pin sim sting no ya ka ban duai badai na matau Jisu ang to syarai bat to duai tang nginum syarai lo ila de bat ka tien ken
But hakaniga jaka day namatak what utrain jung you Jesus Christ kanong yapi. Haba one hakaniga pertai arajar snam manshwa hakaniga slakando one man long do kanong yapi uda tip ban let ban shong duai but ka Bible ka ong ulet how new lom olip ken. Namar kaniga lom olip no olip yo you no ding olip yo ta ka pnyang ken but ka pnyang ka bathau ya ka jing pan slek kan ma bai haba pi shong ha ka ban duai hanta pin su thuru ya ka jing pan slek ka jong blai. Amen. Pinum la ban su thu ya ka jing pan slek ka jong blai tang haki jeseng han ai ba pin su thu ya ka jing pan slek ka jong blai ha ka kamera ba pi shong duai ha he ba pi lai namar la pi shong duai nganong ye pi kata ka jing pan slek kan bot ye pi. Amen. Ka jing pan slek ka dan na pi ken. Dahil naman tahu Jesus pulih naga kitab Isaiah apa pulih nung kang ya pan slek yang awang menyalap ya ka gospel menyalap teh ulaong teh. Kata ka di ka ba ng kongdo anong yapi ka ikay ba udo siyem na kitab Isaiah. Kata ka di kay ba try yang apa dia pi kwa ya ka ban pasle. Balay Jesus ong kata na mar sa opo sing sa opo met ulalay ban duai sa jingin. Nganong yapi ngiman ta ngiken mau ya baro ki we ki kam ngiklet no ka ba don kam tham. Kata ka di ba ngini duai ngini sa jingin ngini pulih ka tin ngini su thiet bat bun sin ngia lach na kata. Bat tin jong blay hang ni kong. Kini ki briu em ki kwa ban riam Jesus. Wan lam ya kan ni ka briu. Kabala kem ya ka hakapor badang klim. Lawan lam lang step. But la kilaya bu ya kan ni chinkli ho Jesus. Kiong yu Jesus ko no hikai. Kiong yu Jesus ko no hikai. Ken mau hang ni. Kila don kinong tho don parisi hare kiong yu Jesus ko no hikai. Ki priang yu Jesus kum no hikai. Dei kum nong penem. Ki priang yu kum no hikai badu bu ya kan ni chinkli. Lalap yang ni Gabriel, haka jingle hi bakadang klim kita bo ika jingkeli. Teu Moses ulah hukum yang i haka hukum malantam mau ya kibakum kita. Mete me ongkum no. Wow. Haka ni jaka. Kibo ika jingkeli utrai. Mete me ongkum no. Kono hikai me ongkum no. Lalap ya ka. Haka por bakadang klim. Kapor bakadang ya don ka jingya day bat ubreu lalap ya ka. Bat kat kum ka hukum jong Moses day balan tamau. Ken mau kim day ki breu ki ba ki riu madan gini. Ne day nong tho bat ki parsi. Kim don kam ban ap ya ka jingbet nau Jisu. Ki lala ban shimhi ya kata nalade. Day namal kata finakan mau wat u Paul man bau dong day sol u day parsi u bat ya ka jan Jong kita Gibril ki balanta mau yo Stefan. Ki don ya ka bor ba ki ong mo persong shit de Paul na mau di Parsi. Ki Parsi ki don ya ka ta ka bor ba kim la jong kim lo man kawang mau har kila ban persong shit ya ki paj ba ban kawang mau ken. Ki don ya ka ta ka bor kim don kame na mar la pen kup ya ka ta ka bor ya ki ha ka imlang ka salang na mar kini ki Gibril ki batip ya ka hukum ka jong Moses. Ba kini Gibril kinong baklay ka ta la banong ya pi kini ki kita kinong bishar. Bal ong lalap ya kani Gabriel haba kadang klim gen. Lawan ra ya kani Gabriel hau Jisu. Bat ki ong yu Jisu. Me ong kum no. Moses tu ong. Hari me ong kum no. Kila tunjuk. Ha kani ka jaka yu Jisu. Bat ki ong. Me ong kum no. Bat haba kila kli ya kani. Namar uji sulah dapat orang waktu Abraham ngalong manga. Wadah keren yang kios ngau deh kata. Wadah bilang ngej yung Moses dari ben ngej ya ka. Wadah keren yang kita kijengin kai. Markini ki Parsi ki nong tok ki tip ya kata. Deh kata ki wan ong. Moses su ong kum ta. Moses su ong kum ta. Bat me ong kum no. Kata ka deh kijengkeli bakrau. Kan mau baik kebut hap ke jong syaitan deh ban mudui. Walai ban mudui ya sepang ujuk. Banam dei tang ba me kerku ya ude ka tau syakri ya me. Dei kata hakita cipan palu nong ka ba khat ar khot ba nyau ter hang tu ka ong la shop no yo tau nong mudui. Maka kam jong syaitan ka dei ban mudui. Banganom fi unu ba bot ha ka jinglong ka jong syaitan am ki long baik ki bri yo ki ba mudui ya ki wei. Ki ba kenok sya ki wei. Ki bam pediang ken mau u syaitan pediang ba u baklai la de ka wei na kata. Dei na matala ong kupa jong kinong syukor ya u namar balai. Ba u syukor no ba pediang ta banga bakla.
Babon ba hakini kisngi ngidon yang ni kajing long bangim pediang bangang bakla. Ngipet ya kajing bakla sa kiway henry nginum pediang bangang bakla. Ngi perkat ba kiway kisungwit na ka ay ka bangingile. Don malakli nga ka ay kajing manik suit pastor. Nga kajing manik suit lada pipet ba yam kajing manik suit ka David ya kata ka bapis dang manong ba nga ay nga bangan le kumbangang kwa. Wat penbor ya nga kumbapipi kwa. Kinum kwa ban em kum kajing em jakiwe ki kwa ban em behela de kata bun sen kiong I yang imerwe kata ka de kajing manik suit bang isdang ban mani yala de ngisdang ban kwa ban em yala de kani Gabriel hanong epi ka klim kadon kajing de baru breu ban lakem ya kata Gabriel ha kata kapor nganong vi ka shongkan ka jinga day nganong pi kamday ka basniu hapa ka Bible day blay ubala aya kata hendak kata ka day tang hapdeng shikurim kata ka day tang hapdeng shikurim balada kayay light na pedeng shikurim ban mano ba day shikurim ka bamon ba mday nganong pi si samla lada ya hap si samla ka Bible ko ang pila hap ha ka pop aurea lada pila don ulok bat piyok per da way pat ulok pi hap ha ka klim lada ulok la don ni ka lok bat uyok biang sa ka way pat ka breu hap ha ka pop klim bat kata ka dei ka ai ka bo bleu ai bandon ka jinga dei ka babha ka kalalong man ka pop namar balai pile ya ka ai ka bo bleu sya ya kata dei kata bleu la thau yu Adam bat ya ka breu la thau yu Adam bat no bat ya ka breu Klem tau ya Adam bat ki bat mo ki kentei Gabriel. Klem tau kom ta. La tau Adam bat mano Gabriel ka bon iwe. Klem tau ro Adam bat u Adam. Kan mau ba ngi em hak ni ka perthai man ta. Hei bo Adam u kwa yu Adam he. Ngi em hang ta. Ne klem tau ro nganong ya pi apa kitab Genesis klem tau ro Gabriel bat Gabriel. Ne klem tau ro Gabriel bat ki Adam klem tau kom ta kata ka dei kai ka bau syaitan upan long menta ban bersyukur ya kibreu ban riam ya kibreu banong kani ka dei ka met jongi angin emye bangin le kat bangimon kan mau kani dei ka met kam dei ka met jongi ka dei ka temple ka jong blaze tish knong korin ka ong ka met jong pi ka dei ka temple ka jong blaze ba jarwa penjat yang kani ka temple blaze ang ngarang an penjat ya Kani ka met jungi de jong no? Ka temple jong blay tem de manga, mde jong ata. Ka de jong no? Ka jong blay. Ba de na mar katangi hap ri khoj ri kentang ya ka. Kani ka briu nganong fi ka klim kani ka pop. Nganom la ban ya ro ya kani ka briu, ka le ya ka pop. Ka klim. Ka mut ka don ulok hieng. Hari ka ya tiap pat ba duai pa du briu. Ka klim kata kani ka pop ban menta ka jiab ha ka jela ka jong iru. Kajiaba kani ka pop nganong ipi kani ka pop nganong ipi ka jelai ba ha ka jela jungi ka pop klim ka pop auri ha nganong ipi kala sutiet ba man ka yeng ka yai lang ba babon ki yeng nganong ipi la banong ipi dalam sau tli ki yeng lai tli ka yeng ka yai lang ba kata bar kani ka ora ka jing thang nganong ipi ngisngau ka jisau tenat ka basipot kan rai kata ka basipot kawan ra ka jing thang ka basirta Kadai ka pop nganong ipi. Ngamong ipi tang samla wat ki teman ro ki hap mentah gini. Ngamong tang kata wat ki syakri ki jong blay ro ki hap. Ha kani. Bat pimla banong ngalak kum hap. Ngalak iu. Ngalungo do ni ba yo. Pastor ngalak kum bakla ngo kata kum la banong kum bakla. Kata kam dei ka kum bakla namar pila itenat pila pun bat pisa kaya ka pop. Si dong Jacob kalakren ya kata. Kamdai ka bai de kata Jisu ong. Uwan ra senon ka jing sedang jong ane ka pop ka de habau breu udon ka jing ikwa ya ka breu. Uwan ra senon ka jaga jing mot. Habau bat don ba ong giken thai. Fiu Jisu ong tang sipang ki semrang. Lada ubreu ikwa ngonga haba ka Bible ka keren kam keren tang yo way ka keren lang. Dai nama kata da ong Gabriel ha Bible kasih ong be ulah tahu yu Adam bat Gabriel de pilih pat haga da ketin Hebrew ko ong be Adam bat ka Adam. Dai Gabriel na. Bahan ringi bol sing kene dai tang yu senrang kene kidon ki dekat am ki kam ki kan thayong kene dai tang dong senrang.
cái này để tam ta srang nghĩ cái thấy khám thọ đây quay srang rang cái khám thọ con srang rang là uy tin mà usu pek đang cái gì qua cam khabah cái tôi cái jakal là phi số thôi cái Bible cái phi số thôi cái này cái refer srang rang bắt kan thấy cái refer ya bro arta là cái gì qua pila don lupa bắt cái này cái beri orang phi cái lệ ya kata cái pop cái claim ya no ya ulok la jong ka eno ya ka jingit ka jong ulok bat ka lek ban thia no bodu wei pat ubreu uba pen shoy ya ka uba pen bit ya ka bat ka pediang no ka eno ngano hi bon ba ki long yeng ki jai ka ne ka benta ba ki eno ngano ya pi ya ka jingit ngano hi ulok ka jingit ya ki khon bat bot no e ubreu kita ki jing ja bang ye kenu ye sham ngano ye pi apa ki wan man selong ngano pi ngalungo ngano pi ka breu ka e ba di ulok e ya ki khon ka pet no ba tau breu kam kan mau su ya kita baro namar bele la riam ya ka ha kata ka pop namar ka Bible ka batai ka briu ka ong ha ka kitab Genesis nong ka balai uneu so ulong ba ibha ban bam ulong uba istat menta ki klia ka tata ngalong nganong fi ki kena school nganong fi class 8 class 9 kidon ki kena mangiyo ban selo yang pastor ki keren kum kini ki kentin berkat kiong ipi habau senrang upak kali kan ipi kena dalam kelas 9 upak kali ya kata kayu kayak wani tu iong ba pastor uoinga pidang long soti nem kena dalam kelas 9 nya kali kita kajeng kali mana ipi kene ka pop ka ngam hadu kata kene ka breu ka hap kata ka pop ken Teng ngishim sting palat ya kene nah ki jeseng ngim ju keren ya kene ke benta dai namar kata ka yo ben su thiet pat ha ka imlang ka salang ka jongi bat ka Bible ka ong na ka arti muthil nong ga balai ka ong bakum kini ki parsian bat ki rung ha ki yeng ki jongi hadu ka pat syam la jia ha ka yeng ka jongi ngim ju kindet ben riu ha ba la jia ki yeng jongi ki saong ba wow blay ka e kene ka jia bat tien jong blay ka ong hang ni kene ka breu ka le ka bas niu sha ka klem kata kadai ka pop jong kene ka breu ka klem haba klem nganong ye pi ka persusi ngala banong fi utau lok ngatarai umnak ban thia ban dem shu ulalang ala pisa tarai kita ki khon nganong pi perkat ke ka bajia bat utau breu rubaya klem bat ka tarai mau udan la ka jong ka long yeng ka long sem u eno ban ya don ka ji dei extra affair nganong ye pi la don ka yeng la jong han rengi kwa ban extra affair shabaru leyu leyu nganong vi ha ka jala ka jong ile kham ta me umi thu mono bala yo lok ba pa di lok la da deng so ka sati le hak ti le tip le lok nem don lok na ngim long wi da khar bangi don mangal sutra la nengi ta sindur nengi don la ka jong nengi long ki we don ki kadu ke bali bala pa ni thu ka nengi bre ba don lok ngi mi don ni ye denem da don sati don ni ye so kham tam da ya chayo chahat la da ya chi lok pini thu bet da ya chi samla bar chi lok pini thu bet da ya chi lok em ne shi kurem pitu nya no la kalok kan yak sakmat la ne ulok kan yak sakmat ada kinum yak lang pet ba lano kinum yak lang kinum ya than kti ban yak lang kini yak jangai tadi ci samlapat nganong ya fi wat kale eru kam yo aban pas na preng jungki hado kata kini yak tang hang ta pila itu mano bade ci samlapat mano bade ci kurem kata ka dei ke hakane ka jala ka jungi yak lang ba mangiyo iya kata bat ha kane ka jaga ngaperkhat ka jing thang ka jing sosi ba kane ka breu kawan ra ya ka long yeng la jong kawan ra ya ka jing ja buram bat lakem ya ka ha kata ka por lakem subha khlaman nakalok lakem ya ka daki nong tho bat ki parisi balatip lupa ka ai ka hukum ka ong yap ka hukum yo ngasu perkhat ada ngidang don sah kane ka hukum ngatrai mdal bunut pi ben klem pakapi don baklim sunrang na kentai marsin lap kelas tam borok ngiabat tu mau kawang ha laung kumta bat kata ka bainong jong kata ka pop kadi ka jingyap lang ba ka jing shalan thamau kadi ka beri ka le kata ong ipi kan mau ka klim mem ka ra ka jing jot ka bakrau mau fika jinga dei ka bha apreng sikurem lara kaya lait na ka sikurem em kawan ra ya ka jingmong ka bakrau kawan ra kay ka jingmong ka bakrau kani ka briu ka le ya kata bat lawan lam ya kani ka briu how jisu dang step jisu dei manomo
Dei ulok jong ka mo bisyaro. Hana kiyong kono ikai. Ada ngau Jisu lang, ada mga super khat keng laong bait. Mesya lam liwi kani kabri sabar mi di tempel. Ngadang hikai mesya mangan penuet. Ada la riam yo Jisu lang bakani kabri ta. Habala walam kile kli yo Jisu meong kumno, la kumno. Kawang mau. Mat pitep. La dei ban ong betang hon, kata kadi ko hukum. La man pen kenya kata ko hukum ka dei be hon. Baru Jisu anong epi upen I ke bakrawang ne. Udah syong, udah tok hamadan, udah yeng. Baru udah ong uta ubah klam syam na lepop. Utai ba uta nungkong ulen temau ya ka. Ya kata la fi pulih ka dekat ka bah nyau ong gomne. Hanroi kat ba kila ya dem keli u. Haba ula penyeng ya de. Perkat ma pi pindah sutu ang ne ba kila ya dem. Nomor Jisu ula dem no te man syong man tok apa madan. Balada pila jupoi le pila ju I kidur hang te apa Jerusalem hang taka temple daong bato hamadan ka pamundai badon siap dan mau uto halor tau mau bad ngala man fi kadon ka AK ka bapeni hang ni ka jaka bod Jisu ong ya kata ka hukum de mangahi balaai da de mangahi da balaai upeni hang ni bad Jisu hang ni ka jaka de na kata kini padam kim sange bu Jisu syong ki de keli ka jingkeli hadu baki de damlang ai Jisu meong kumno Nganong e apa pikli jikli no am. Ada im juba pisngom no. Piso tenat. Cuma ta pi chongka no. Ai pi wan no. Itu ile bom sit nyo ye pi te. Pilem no. Ha? Sodom am. Dadi ikon pikli. Mene le yu school ikon pa le bud kam jo im juba pilem no. So chi sen pikli im juba pilem no. Ha ba lai sen te kli shu naka shuntur lakli no naka kti. Denem lakli no naka kti te. Namar habang ngikli jiklingi kwa kajuba. Deyam. Pa jang ne Jisu usngap jar. Kili jikli Jisu le yo. Usyong utho bar kini ki Farisi begini utho. Ya tho balai hadu kita damlak na. Namar balai laki ujing bitar ulim jubab ye. Kimut ban riam. Hari ni usngap jar. Kan mau baik. Lada finang bentek lekam ya kesentur ke jong fi. Ke Bible kong dan boro telit. Kejingyap bat kejingyam. Dia kata nang bentek lekam ya la jong utelit. Amen. Nang beniu bentek yu bentek lekam. Dia kata Solomon lewat haba melek bam ro. Haba melek bam maki long he pindah pulih probab ong bo dak tari sentur. Lada kabangkat babang buat nak tari yang ni orang buat kata naik kuah. Pebat tentang dah bam pingi klet gidon hai. Dan dari biak babang leh, lah klet. Dia kata Solomon udah orang dah buat tari wale start situ. Dia kata piu Jisu hang ni kerja coba. Kadang kapor ko ki bangai how try. Bangi day ban jubab. Kadang kapor bangi haban sengap jar. Kajing sengap kakam kraw. Ya ke jubab ban ke cingkaran ke jongi. Bar kaktin ke jong belai ke ong ha ke ni ke jakau Yesus ngapjar. Hadu da bitar de gini ke Farisi bar ke ni ki nong tho. Ke ong. Ong me ong kumno. Yesus ke Bible ke ong ula penyeng ya la dia ta. Bar habo ula penyeng ya la dia. Ada khot bah nyau ke ong. Ula ong haki uta uba klempop hapdeng jong pi. Tu unlen them nengkong ya umau haka. Ubu yang ni jingkeli par kiki keli memi ongkum no ubu jingkeli yang ni yaki ngatep pilewan ngatrai borok kileyabat mau pilewan balen thamau yang ni kebreu hana ai uta ubalen thamau nongkong dai bai baklampop par ka Bible ka ong ubreu barok lahap hakapop umdan weiru ubalalait na kapop u David ong lapun yang hakapop umdan weiru ubreu balakha na kabreu banong bela kaya nga hakahok namar ka perthai kala pop bat ngidon kam yo nong panem na ka pop baru tahu dari Yesus Kristus kan amen dari tangu Yesus balakha na kabreu balakha klam pop yo namar mau uwan na kabreu hanrei dai pat na kabreu namar uwan na ukpaken
Amen. Bat kabriu kalapun langba umen sim bakoj ken. Bat habalapun langba umen sim bakoj. Kamod ta ukulung bakaro uday ukulung badap do umen sim bakoj. Amen. Bat ka Bible ka Quran hagani ka jaka. Habala Quran ya kani. Kapelong ayu pat. Ka Bible ka hadin kata ula dembiang hatimian bat ula tho akan daw. Ujisu udang hikai kiwan banbu ke cingkali udem uyeng ujubah bat usyong no. Bat udem bat utho biang ha kata ka kendo. Ka Bible ka ong kita habakila yo sngo bakila don ka jing sngo kendo. Ka jing sngo kendo yaki hado kata-kata ba way ulay yami no na kata ka jaka basdang no kita men hado bakado kay kila pet no na kata ka jaka namar kidon ka jing pini kendo yaki anong ngi baro ngi ale pop ki ke no pop badai tangan ke beriu bala le pop hari menta kidon ke jing kendo kombo adam habala kali mano ba ong me belong lengkut u keno ba kade ke beriu nanong ngi kinir ki keno ong kani ke beriu kala ha ba ka klem ngilap ye ka por badang klem bat ngangit baro pim dan kame balong pastor ba bensuto habal alap ha ka por dan klem hei padu sunrang under kami eta pilong ubat ba manong ngangap tip banga ngate ngam tip e kaktin jomle pida puliru la sutu ka jabi ke jongbi haba ka don ke jinge dei ke bumur hapleng senrang bat kentai bat hawan lam ya bro arngot balai wan lam hang ne tak kata ne ko masuk ba ban sutu baro baru jisu sutu ye kata bapi sutu e ka bai pim dan kam malong genius sadu kata-kata manong ngalong ba kata-kata anong pida puli ba ya kaktin ke jomle kumba kalong galong sup haban sutu balai uji su ong kene kentin namaru yo iba don tangani kabreo hang no patau senrang namar ki ong hi da kaktin jong ki hi la penrem ye ki namar ki ong ilalap ya ka haba kadang klem kida ong hi maki kida ong balalap ya kabreo kabala kem haba ka klem kalau ong lupa da haba kadang klem da lalap kei patau senrang balai ki pelai jo senrang kaan ka ong ya bro angot de belan temau kaan jong musas klamong bar belan temau tangi kentai ka ong ya bro angot te syai pat to senrang nganong ya pi kane gede ke nganong ya pi mangi baro namar bangim priang bangi ngile pop ngiso tenat ban kedokti ya ka pop jong kiwai so si nganong ya pi yakini keski haba pili ya to wat eki nong syarai ki jong pi manong pastor lane ko ki nong syarai ki teman besan lane mano ki ba syarai ya pi pili ya to ya pang ke ka ba ka ba pilai ya kendo haka jingem ke jong pi menong ngalakum longkum ta pisha ayu ki ong pi menta ngihap ban bu saya pi kerpang pimlong bani sim menta na ka jing khoi terai ki wan ra man da kita ki anyam bat ki me selok ya pi nang ta bat ki pen bana ba pila hap samla ki pen bana ya kata ngono fi don go ke khana ka bang ngok nong fi ka wan na ka than nong kendong kadon ba ka jing ale aka Papli ka kamla bersutu kaya hap samla. Kali ya tu itu nong syarai, tai nong syarai nong fila penbenaya kata silong jeseng, baka kata breu kalaya hap, bat ngilahaban bu ya ka. Ya kani ka breu nganong ipi, ba ngihaban bu saya kani ka breu sa kajing long suspend. Bat pitep ka papli non haye ki kmek pa le jeseng kide kendet ki kmek pa, ka klam le ya tu ki kmek pa, kali ya tu ki nong syarai ki le kata. Kamado pitep kata yo kata ka borj, ka perkendet ya ka. Kimek pa yung lale rain naman dong kendong kasnong kabaret baro itulot iwe lale rain kimek pa kiwan kitim ya ka kimay ya ka kang pa pala pala rain kum ta ter But maparbagay siya nga kataka de jing tunang anong fi hakamet ukris. Ki yakamet ukris klambo yakaban bishar hapadeng ki parabangait nganong yapi. Yakamet jong ukris labo yakaban yarap yaki parabangait ken. Banya it parabangait but banya kli ya parabangait ken. Dia kata ka Bible ko babalong ar day ta hakasinya tho anray ka kwa anong fikani ka kren ki bangait. Babalong ar la ban kli ti iwe. Hare bobon nganong yapi. Kim su tho yakata. Ngasusi manong yabi hoy kaan ka pe ibiang ma hare kaan teng em ka sukuno be ya ka pop jong kiwei om piang pat ya la de ha ka ne ka jaka ka tin ka jong blai ka krante ya ta ba ka ne ka jaka nganong yapi ka de ka an jong Moses manong balen thamau han de balen thamau bro argon nga super khala da don bro argon uji su nong ayu hang ne nga tharai u haban piang ya ka an namar umla ban pen kenya kata handoi namar bala kini ki nang wan lam kila riam kila pelaj teng siliang
Dahil na markatao, Jisu ang utaba kami siya lepop, marka basdang na do kiba, nanong yapi na do ki teman, hado kita kiba kado, kila yamino nang ta. Kila yamino, malayeno yang ni Gabriel baru Jisu. Baka ni Gabriel ka, ngangay haka ni Gapor, baka yang baru Jisu ngaju keren yang ni baka ngangay kini Gabriel kalau memdasi ngalakut ngalayap. Katno kajing pang taray kajing habalan temau kan. Hari ke balengo haka ni kajeka, baka kam siya malayap kita ki balawan ramau balan temau ya ka, kila late no. Bat kalengo ang ni kay kini kajia. Kajing ay kini katakan. Kajing ay gari kata ya kabangingim day hok banyo hanay utray u ay yang apa dia pi. Ngisulengok kumnong iyo ya kene. Kata kadai kay ay. Kata ka kran kajing ay kabangi ngim day hok ya kabangin yo hanay utray u ay yangi. Bat upan long hok yang ipe yang kene kapo kene kabriu kene banram hanay utray upan long hok ya ka. Fitip kene kabriu kaperkat baka klim kene kabiang Hari habau Jisu uklan penrem ya ka wang wat lep pop show badu wang mentah pelayo ya ka jing syai jong ka jing em. Amen. Baka klim kam day ka bapan kemen day manga bapan kemen berkata ka day ka jing syai jong ka jing em. Amen. Ublay habau keli u ada maka tesmen berim. Habau blay u keli u ada maka tesmen berim. Uang. Mana boong ya meh? Mamela long lungkot. Lalu ada mula pediang hang taam nganget nganong yafi. Ya ka Bible lahap thok dah kemui. Nginum puli kumle. Hari na marbu ada pediang. Ka consequence jong kata ka don buon ba. Pediang ta. Teng namar belai hak per eden udon hak jindor ringkat jong belai. Ublay la ai lad yau. Ba pediang ya ka jing bakla. Uklam tere. Pebon bak kipriu kilek sa kajeseng. Kimi na kajeseng kilek pop biang. Kim tre ban pediang ya kata ka presence ka jong ublay habaki kilade berung. Ublay ublay jong ka jing mau. Kare bon sen ngim pediang. Dari dia kata nganong yepi. Namar ubreu pediang nganong yepi. Nam ubreu men ba udon haka presence ka jong ublay tre ban pediang ya ka jing mau. But ukeno shaki way hado baka pelong ya ublay unwan haka presence jong kibriu ken arajar snam manswa u Jesu Christ uwan hapadang jong igen namar ka Bible ka batay ha kitab Genesis hadin ka lenong ka balay ken pindakut ha lenong ka balay la beno ya ubriu na ka presence ka jong ublay na ka pereden but ubriu ulalong bet klem ublay ka presence kam don bat uken bat kita kibriu ken namar balay ublay ula eno bat ublay uhabanwan syaki briu ken dai nama kata yo Jesu long ublay lem bat ngi amen pihak menta ublay ukli yo briu ta ukli yo briu mana boang memelengkot ubriu pediang ukeno namar haka presence ka jong ublay pimla ban keno ya ka pop ka jong pihak kiwei Pemla man keno ngalale pop ablay namar jong ita namar ka presence ka jong ablay kam hikai yangi ban kedokti dia kata Jisu hikai ya kata lalapi pule ha gospel Matius ka bos dang kal nong ka basan hado ka bahnyo nganong yapi wa kada wanra ani ka jingkai wat bishar ka presence ka jong ablay kam hikai yangi bangin bishar no yakiwe namar baro ngilale pop barbarok ngilahap na kaburom ke jong belai kumnungan kedokti ya ka jeng duna jong kiwe habang ngarong ngadang duna habang ngadang duna kumnu ngan keno ya kiwe kata ka de fitep ublay usem sosi de kata ka we do ka da dei tang bola ba mi ta so adong bo so sempat yo ka yo ta mo ta ding jong ka jing em ha ka we do ka de ha ka presence ka jong blay u keno kiwe kata ka jiaro menta ha ka met ka jong Chris ha ka balang gen ka balang anong himanta kala de ka jaka banya bishar banya kedokti ya iwe banya kren persya iwe berkata ublay so terhat namala day kabalang ka jong utray kadai kabalang ka bayin kadai kata wong oni to ya bibi day samran jonga nambar ka jingit ka jong pi iwe amen bat kata ka penihang ade bo blay Ukraini wada mono ong memelengkoj wada wong kadai ka brio dai kata blay wong haban manga
haki breo. Haba ula beno na ka presence ka jong ublay uwan pat haka presence jong ki breo. Bat ustang ban peni. Bat marsen poi bihan ni ka jing kedokti. Ya ka ni ka breo u Jesu uang. Uta ubaklam syam na lepop unlen tamau shwa. Namaru Adam pediang bangala lepop u keno ya ka pop syaka breo. Bat kini kinong tho bat ki parsi kim pediang ya ka pop bakila pelat ya ubreo. Kila ayo kila pelat ya ubreo. Kim pediang ya kata ki keno ya ka pop syaka ni ka breo. Dia kata Jesu ang ngalong ka jing sai mod video ni Jesu beri ang ngalong jing sai wang ngala da bio ilut te ke bam hok la da ble maki. Visu tu dia kata Jesu de khot bakadar wang ngalong ayo ka jing sai ka ne de khot ba wang namar bale ulai yo I bakini hakabadom kilale ayo hakabadom kila da pelat yo ubreo. Kilale ayo kila pelat ya ubreo wan lam tangi ka breo. Dai na tau Jesu ang ngalong jing sai bat uta ubawan man yat bat nga yat chu hakabadom hanre uyo no ya ka jing sai jong ka jing em. Amen. Wanum ong bo Jesu udan tang haki jaka bangi syakri yo trai ne tang haki yeng mane ne hakanono ka jeseng hanre Jesu udan haman ka bentaken. But habau Jesu udan ukot yangi syakata ka jing sai jong ka jing em. Habang ngiyo yo Jesu em ngiyo ya ka jing sai jong ka jing em gen. Dia tahu Jesu ngalong ka jing sai gen. Ngalong ka jing sai. Namar balay ha ka jing sai jong Jesu. Ano fika Bible ka ong ublay nganong yapi. Uday ublay ubabishar hokken. Dan kanono kanong pi ka jing kya tarajur rahmat jong ublay. Ublay ulong uba hokken. Ulong uba khot. Dahil na mga tahu Jesu uweto yaki ngalong ka jing sai. But haba Ukraine kani nganong ipi pila ban sutu pina puli kalonong ka pra de khot bakal artes ter balay upoy ban Ukraine kadai na marbu ya kendo ya ka brio. But usawan ra ani ka jing hikay ha de khot bakal artes ter sapang ka jing shai ken. But ukli baki kli mano bade bar ka anda kum ta kile kli hangno utaw kupa baka poy ka jing Ukraine ka jing dai ka jong u badu kupa. Kadai ke na mar balay ba u pelat ya kani ka brio kan. Badu wong ya kani ka brio. Wan laptop show. Ngano fila da dia kata upol uang ke stage nong rum nong basipo ke dekat ke nong pi ke kendai basipo uang kum ne. Ada pi plano ya ke pop ublay long bayai ne ya ke ban map ya ke pop ke jong pi kan. Ha ke stage yon ne sul nong ban kong ro ke keren ya kata. Ba stage nong rum nong ke ba sipo ke kendai sipo ke keren ya kata. Ada ngi plano ya ke pop kan. Kan mau tentang ngi sngo manga kadon katuka. Lada kanuno ka pot pi wan rakawan ka to ka jing sngo ha ka jing em ka jong pi ne ka wan ka jing peni kendo happy ya ka hok ba ka pop ka laba mot no hang ta wat ka no shaki we ken pediang panong nga bakla nga la pop map yang atrai isnei yang atrai dei hang ta ba ka jing shai ka jong ukris kan pan shai ya ka jing em ka jong i lada kamdan ka hukum nginum tip ta ya ka pop nginum tip ya ka pop namar ka hukum ngitip ya ka pop ken ya ke ya ka pop ken bar kata kan nanget nga ong ipi kan ai bor yang apa dia pi habang ngisu thu bang ha ka pop in kalano ke manong try mahap yang ha deyang ta para bor ngi hab ban su thu ke ba ka ten jong blai ka kwa nangi ngi ron kam ban sung thu ya kata dei na ma ta hang ne Jesu ong ya kani ka brio ngarong ang penrem hari wan laptop nama ada pi laptop ka pop jong pi kan lap don bon ba ki brio kila kalab bemon kila pai so try hanrei ki pai din no try ki so bo try uni snai bet ong ifi utrai tu snai bet hanrei ka pop kalap no yang ngi kan ba kalap ban penjot yang ngi dai kata wat laptop ada ngila laptop tungin pan map no manong try map ya ka pop jong ha isnai yang atrai penem yang atrai ngaplang ada nong pop bat me de nong penem uba kraw ken yo brio uba pop ken ini lek hakane ka por khmat ka jong trai ngam te pi be bidang ye pet naka yeng ka jong pi ni hano ka jaka ba bidang ye pet bat ngi ki badon lang hakane ka jaka tengi ngini yet yala de ngin yet yala de
Teng-teng anofi ngim suthu hadu kata rufitip. Bat anofi mentali ke jenglong Kristan ke lasong sting hadu kata ta. Kidon ki beriu ki banut man chong jeseng. Bat ke duma haka sentur ke jong kiro. Mama shu biang ngidon haka ya jong ke jing senai ke jong belai lah dari testament merim lah yap apa jeseng ni. Namar belai. Ngi semua bakam lei syuk ki dia ki baro. Ngi lasim sting anofi kumu adam laku bam. Yo don hapeng jong ifi ong pastor bun sen ngasim sting sisa. Ngi sim sting. Bat kenapa beke habang istang ban sim sting angai kini ke beriu ka sim sting ya kata ke jing dai ke jong ka. Kau ka klaim kam lei. Hari hadu kala poy ka temia jong ka jing yap. Hari aingo ka ya syam no yu trai. Bat kini ki parsi. Bat kini kinong tho. Ki perkat kin man lam ya ka hau Jisu. Bat kin riam yu Jisu. Hari aingo yu trai. Ba ke baro ke trelem na ka banta ka jing ba baki nong tho baki parsi ki wan lam ya kene ke brio ha ka chaka ka ba dei kata ka dei hau Jisu ba ka yo ya ka jing snei kan mau ngi menta ngi don ha ka chaka ka ba dei ba ngi don ha ka jin don kat chong utrai udan yang ngi ban le snei